Hello guys, ngapdeng prome phi shakaneka video mentaka sngi anda ngapde songphai phi shakaneka YouTube channel ka jonga te ngakarpat phi ba phin sngpha bane pet ene video hadu bandakun te kaneka deka Panipuri challenge ngan challenge ngan le challenge no te songpha pet ene video hadu bandakun te songpha ai ka like share subscribe jong phi te ngaklan pen ire phi banga gas de pani ngas de muri mene dengan pen i phi menta te sangphai pet ikane ngan sa pen i phi back camera te kane gade ga challenge sangpha pet hadu benukut ma Peit guys ngaklan pen ire phi por banga dang shet mene tapet uneu de u muri panipuri ma kiong tambanga long muri tharai Peit shikyu an le challenge na pet tu de umuri pe apen i bhai phima te ne de dahnia bat muslim musla bat piat te bar ko kamlu ngan ai kum to pet kene de ka ne de phan bangla de phon tengala khle lang ne pian tong piat bat kamlu ne de niru de phan bla de phon de ba klem ai somen ken re ne de banga ai somen ken te ne de ba nga ai somen ken te ne ngan thep no ngan thep no ne phan hadu lai photally te nga sapan e phi kum no nga le challenge ma hadu lai photally Marwei ngamut bam tip ngala ne ngamla ta sang ba pet edu berkut knang ba phinyo i ma dengan mentang thep chua dep sang sapan i pat epi ngala dep thep yo pi ong ngala tu nga pet kana go une lai photly am ngan nyo we a lai sao san ru nyo pra khandai phok be kada khala ka sao sang han ru nyo pra khandai ar pheu ar we ar war ar la ar sa ar san ar ru nyo ar pra ar khandai lai pheu tie ngan sa le ngama nga ap khandian te hello paralog nga priang som ha biang phi sa sin ka video ka ba menta an menta dan hangne o panipuri bat kane ko jong o panipuri nang tade ngamut bam Marwei ngamut le challenge hadu lai photally tip ngala ne ngamla ban bam hadu lai photally te at least paralog sngoba map nga apan map na banta kane ko video na ma new mai jonga nga bakla nga klem check report banga dang on nga klem check re tem nga bakla tem don saum don ni ere tip bale kumto nga sabatai phi haka next anda nga la de bam nga sabatai phi na ka ikadaw tem por banga edit ikane pede nga kren la dakaktien tem so sorry guys na banta kane te guys aleng ni sedang no menta te amok ndiet ale tengin sedang no menta te guys ngam tip raban le stai ko ma phi te tangkum ni hi ka yeng ro baret te phi tip hi ta nai nyau nai theu yakata ngan sedang sho no we page thap sa man ken shibun nga khle haw no phan tip wow bang bha de po banga bam ong kabang bha man tak sngi yone panipuri tip bale kabang e pa yone de ba he bha ye ngan ngapen ep ba kabang bha na ma kane ka le ni ka jingbang te phem la shu ban ong am de ru kum ki por don ki por bang dor ki por bam som bang bam ramo tamba man takas ngi pade kabang palat so delicious kabang palat takas ngi ma ka umro nga tip nga khle kum no kabang bha sabadon dahania kabang bha no panipuri ru bang tangba long bang ta bang tangba long khamsat tem tangba menta la dep lai tali la de bam lai tali
ni jing sngo bang tip ngala ne ngam la ne ban pyndep Haduh lai phau Tylli ngadang dep tang lai Tylli then I skip kini video ne de extra page long puri re ma te ngasai bam extra phi page utiu mai jangai phi I hi dang on kumte tang bangam tip ade na ka ek dau don sau re actually ngala te youtube way badan na ngala te na mobile tambangam tip re na ek dau ba kam long re ngabak la chek ngaklem chak ran rup meneng kompor basdang te andang la dep ngamut edit te takadang ngasai ngai I ba long mo bam don saure tengas ngosi ba wal kataru nama ngampat yo video te nga bo la bo dakane te I hope ma one day hakwe kesngi pede nga pyrshang man le dak baha pat nga hap chek baha por bang adang sedang ro te mentaran dep sau Tylli ni kasat ro kata hakasat hakabang bang pha guys kane ko umlei pa bang bha sabadon piat on tahania kamlu ro nga ai kat ban biang ani jing bang te phim la batai sure de bala don phi te ngala ai phi tim ngala ne ngam la ne ban pelut wow jing bang ngam ju syam panipuri kumunia ba bang bha do kata-kata tharai te ngala hi ban penlut namar bang palat klem bu lumar nganyat akot sada te bentan bam biang mo bam biang kane ko umlei ba bes pha ni jing bang sabom don so man ken re hang ni te ka ngasai ngabang ha mo don so man ken tang uphan te bang palan pe ji khun changa le chidien la shat ila ong hai paralog tang ba la be idur re iki khun rong ai ar phau Tylli Marwei ngadon khon ar ngon nga ai ki ar phau Tylli yaw kpa rong ala bu do khasan Tylli tem tip kia lut ne kim lut ki khon tang banga te ngale challenge Haduh lai phau Tylli te ngan pulut ben adang ala te ngan bam biang menta ngala jing bang tang ba ngala sngo kadang namar ba ayu ma ba tip kan Tylli ngala de bang ngala sngo kadang Lada day badon sau le umai te jing sngo bang shngewtynnad ong friend tang ba wat sngo era guys nga bakla mo nga bakla te wat sngo era ai bakani kalong ka jing sneng na banta jonga jing bang so delicious ki khon te ki klem ayura klem la challenge ra mat nga pe guys jing ibang ka umro ka bang ha ka bang ha kasat da de ba don mai te de ba on mai te la sngo bang ma phi pe ni be khon jonga kon ba he jonga ti dang chuan kai na yangi man jonga ni yangi me he jong i tem dang chuan tang de bu lu pan banta jong ki ni ngala sngo kadang tang ba long ka challenge kat ba la ngala ya le ban de mo ka umro jing bang te guys tip ngala ne am la pan pyndep te la tip ngala dep ko ba sakat Tylli sa khat be kat a Tylli tarai don ba kham he don ba kham rin to sok ban bam kham he tani ya shin to na ai ban
bam ni de ekstra pun ere yang shibun dalam bam kini nggak bam teru saat palat tipsu bang lo kata kesatu kata ngati pasti ba slow haban bam guys ngam long rakum balong kiwi ba klam bam step ngati ya kat bang bam long bam nakaja kadoro ngati nga slow bit bam ngam la bam step te bam sawi era ngan sa speed kan di video kan ba pinam guys ingin syukur no mentang la jandep setangkat nutri ke umro la janlut manga la di mene bang palang sabang san tak ada ko umkan sate tak ada ngadi dan guys mentang don setang arteli behe non setang arteli deh ngan bano last one guys last bite back the last one I'm finished guys dan asapan EP I'm finished guys ngaladep peit barok ngaladep ke umroh la lot Panipuri la lot peit ke babang palang tak kadang la di lot peit la lot and finish and strong woman la dep lot peit parlok dei rabang thok peit phi peit bha hangte andang la phut youtube thung na phone em peit ngai im don sura tanga peit ngala phut yu ne bathung na phone kala don saw peit phim Lada phim nget peit guys ngala pyndep finish guys I'm strong woman peit guys ngala pyndep kanik namar ka bang palat em tak kadang ngala lut
asa stang kandian pai ke plate ro ngala lot oh ngampoi perkat pangala pan pendut ko to hadok lai totally oh bhai sab okay guys sham ingin ya kedok pat pang mah I'm so sorry for this video. So hama na banta kan ko video ngapan ma na pedeng jeng pibaro. Ba ngap tip na ka e ka daw to mai jangaw long kum to. Dangala play ya udon kasau. Dangala plok pa de ha mobile. Teum don saure ngantip na ka e ka daw. Sorry guys, ka e ka bala jam ne. Haka to ko por banga on to my em ngatip ngai I ba kasai kadon kasau andang la plok pa de uwe baki ai ban plok ha phone tie andang la plok ha mobile pa de ngore ke por banga sedang nang kong nga klem por banga sedang nang kong nga klem por perkhat re ba don saure andang la plok ha mobile tie nga le lak le ka to ngamut ba kadon kasau nga klempat cek re tie ngamut nga kadon kasau handre pade anda la de anda nga cek don sau re ha gitu ki video banga bambaro tie I'm so sorry guys for this video. I hope next video I will try to be my best Waso re na banta kan video ko banta next video ngan le da ka ba best ba ngam le shu ra da to mai yo to te la ngala long ngan ongom no banta kan sange no yo to ngam parang kam shu re ban ya ka bak don mai la ka bom don kum ni de ni em ta guys ku ble shibun pepet ya kan video. Thank you for watching.